Kayeng kasyari jong ka district and session court Shillong ne ka sing sejan kala ibori ki pulit bakin penlong ya kajing tohkit hadu shipho sngi yau erang ka hinyau trap National Liberation Council HNLC u Bah Storgy lingdo. Ki pulit ka East Khasi Hills kila pintip bau Bah Storgy ude u PSO jong u A Hazarika u bala khotsin da man bhalang jerwa u bade u vice chairman barim ka HNLC badu Bah Storgy ude ru u ya jan bhabat u deputy commander in chief ka HNLC. Ki pulit kile itu Bah Storgy ula sami ki chithi dawa pisa kebala penlong ya ki babun ki nong khayi hanong ba Shillong ban chep ting. Ki pulit kile yok kem Bah Storgy ne ka step na maulin rei klish nong kile yok kuribru ya kawe ka sim card Bangladesh.